Khubor nakaslem jong unongsan Hima. Hadian gajing Pynsaphriang gajing tho hakabayde gajing le snobhaya kasingi Valentine ani kata ka Valentine's Day na kaliang kaseng BJP kala Ujor ka Ejahar persya igi bakin tho bat Pynsaphriang kulmari ki Khubor hamsaya manha ka khatlai tarik urampang Ejahar arpulai kalami kashiti kabala ai ka BJP ha ka bala ong ba in pansange shisandan ya gajing le kaman Valentine's Day ha ka khat sau tarik urampang nomar kalong persya igi culture jongkari Haga jing tho la ongru bana kalyang kaseng ka ajing mut iki bri bampat shongkha bakim dei ban mi shabar bala dalam kaseng kan sa shimiki senjam ban penshitom yaki shu haga jing tho bala Pynsaphriang la tho ru bala da ka BJP kan don hakabor kan pendam no iki ritu dustur jongkiri nongwei Hadin ka jing mi jongki Khubor Lamler kaseng BJP kala Ujor da ka Ejahar ha ka bakala ong baga jing pendan kam ya ka shap jong kaseng kam dei satya jong kaseng la ong ru baki runar kila pendan kam bakla ya ka shap ka kerteng bat ka jing soi jong National Secretary jong ka BJP u Arun Singh bat ka ni kala pinbut na bat pentho bria ya ka kerteng jong kaseng shu la ong baka jing jiat economic mat sya ka yung darbar tau an kala jan bat dang penjari ya ka an model code of conduct Haga Ejahar bala yo la tho ru baki Khubor balam ler ki bala Pynsaphriang ki dei tang ki jing pentho bria ya ka seng bat ka BJP kan ya khun ya ka election ka bakhuj bala da ki mat ki bala bu ban kentia ya ka roi ka par da ka seng amla ban pen orlong kamet baka don ka ka jing thumu ka bala le ka bari bat pen po dor Congress's commitment to Meghalaya, empowering the women of Meghalaya. 3,000 rupees every month to every single BPL mother in Meghalaya. 5 commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Hoy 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 hoy. Hoy kapag TMC si Turkey sentil Meghalaya bantulan. Hoy kapag TMC si Turkey sentil Meghalaya bantingkai. Trilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela Trilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela